Te mynta ka bynta kaba ngan kren bad phi ha kane ka por khnang ban ym slem, ka long shaphang kawei ka bynta kaba baroh ki briew ki ïa kwah ban ïoh. Ym don uwei ruh u briew u bym kwah ban ïoh ïa kata. Naduh i khynlung kwah ïoh. Naduh ki tymmen bym don bniat ba la syrhaw kwah ïoh ïa kata. Kaei tharai kata ba kwah ïoh lang ki tymmen syrhaw? Kaei? Don ba tip? Bad lada ym ïoh ïa kata em, shait dom bha ïa lade. Don ki briew teng teng ki shait dom ïa lade, da ym ïoh ïa kata, dom ïa kiwei, dom ïa i mei i pa, dom lut ïa baroh. Namar balei? Bym ïoh. Bad shisien ba ym ïoh pat, ïam ïa lade. Khamtam khynnah, wat ki rangbah ruh da ym ïoh ïa kata em, ïam beit. Phi tip ka dei kaei? Ym ïa tip re. Kine khynnah shane ym ïa tip. Da la ïathuh nga shibit sa ong pat, oh, nga la mut ong. Tang ba ym nud. Kata ka bynta ka dei kaba baroh ki ïa kwah. Ngan ong ïa phi, nga kwah ban kren bad phi shaphang kawei ka bynta kaba phi kwah bha, ka long ka jingjop. Shaphang ka jingjop. Don em khynnah ba kwah jop? Khlem ïa kwah jop nongtyrsoh? Kwah. Shane imat kine ki khynnah ym pat ïa lait kren bha mo. Dei, lait kren bha tang itei iwei nangtei. To, ka bynta ba ngan kren bad phi hangne ka long shaphang ka jingjop. Ïa kaba nga la seng kum ka nongrim na ka ktien jong U Blei, ka shithi banyngkong u Ïoannis, ka dkhot, ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 4, ki ktien kiba ong kumne. Kata ka jingjop ka la jop noh thiaw ïa ka pyrthei. Ka bynta ba ngan buh ka long ka jingjop. Don na pdeng jong phi bym kwah ïa ka jingjop? Kwah lut baroh. Phi tip balei? Haba kren shaphang kane ka jingjop, ym don kiwei, iwei ruh i briew i ban ym kwah ïa ka jingjop. Baroh ngi kwah lut. Namar balei? Ba ka pynkmen ïa ngi. Shu buh mynta. Ong noh kumne te. Leit ïaleh football. Khynnah shynrang ïaleh football bha em? Da haba ïaleh football kwah ne em ban jop? Shait don trai u player u ong ngan shoot beit sha goal la jong, mat rung beit, mat ïarem beit. Shait don kumta? Ym don. Kynthei mynta haba ïaleh exam shait ong ïa i mei, mei nga te ngan plie kot malu mala mat fail. Shait don ba ong kumta? Da ong kumta ruh la tikna beit, la ïaid dkoh, i mei la sympat duh dieng. Mo? Ta. Baroh ngi kwah lut ïa kane ka jingjop. Nangta haba ïoh ïa kane ka jingjop phi tip. Leh kumno haba ïoh jingjop? Haba pass long nyngkong leh kumno? Kmen ne em? Te haba ïoh jingjop ha ka jingïalehkai football shynrang ïa shad ne em? Shad. Ki kynthei shu buh mynta phi ïalehkai mawpoiñ, haba jop shad ne em? Ïa shad namar balei? Ba sngewkmen ka mynsiem. Kumta lada ngi phai sha kane ka jingjop em, kane ka jingjop ka long ka bynta kaba donkam tam. Ha baroh ki jait jingïalehkai donkam ïa ka jingjop. Mynta kaei kaei, ka football, ka cricket, ka basketball, ka jingïamreh race. Kino kino ki jingïalehkai kwah beit ban jop. Wat ki tymmen ka bniat ym don shuh ruh. Wat dei ka kait ym lah ktha bha. Ki dang kwah ban jop. Ki kwah beit ban jop namar balei? Ba ki sngewtynnat. Bad ym ju don hi ruh mano mano bym kwah ban jop. Namar balei? Ba kane ka jingjop ka dei kaba donkam. Lah ban thied ïa ka jingjop? Lah ne em? Shait don na pdeng jong phi khynnah ba leit ïew tyrso ba ong katno kong ka jingjop 1 kilo? Shait don? Ïaid ha tyrso shu peit mynta kaei kane ka jingjop se? Ha song 1 kilo. Kane ka jingjop em, ngan ong ïa phi, ym lah ban thied da ka spah. Phi riewspah ruh ym lah ban thied. Phi duk ruh ym lah ban thied. Bad ngi ïa ïoh bynta lang pat bad duk bad riewspah. Ym dei tang ki khynnah kiba riewspah ban ïoh jingjop. Ym dei tang ki khynnah ba duk ba ïoh ïa ka jingjop. Hynrei ngi ïa don bynta lang, ngim lah ban thied. Bad ngim lah ban tuh ïa ka jingjop kiwei. Kynmaw bha. Mano ba la ju tuh ïa ka jingjop jong kiwei? Mynta jop ma phi ngin tuh, ma nga ïoh tuh. Tharai mutdur kan long kum ka synduk ngin shu rah beit ha kti. Em. Hynrei ym lah ban tuh. Te mynta, oh, kata ka dei ka jingjop. Baroh ngi kwah jop. Te ngin leh kumno ban kwah? Ngin leh kumno ban poi sha ka jingjop? Kwah ne em ban tip kumno ngin leh? Ta, ngan ïathuh ïa phi. Ban ïoh ïa ka jingjop hap ban leh kumne ki khynnah rit. Kaba nyngkong eh hap long ki khynnah kiba tip. Khlem ïohsngew. Tip. Ta. Bad kiba kohnguh ïa ka jingsneng i mei i pa. Ki khynnah ki bym kohnguh ïa ka jingsneng, ki bym shongkhop ha jingïaseng, ki bym leh tipsngi, u ksuid un bret shano? Sha? Te ngi leh aïu haduh jop? Ngi thang phan. Ngi thang doh. Ngi rah da ka ja bad doh sniang, ngi thang, ngi bam jam luh kham bang. Hynrei haduh jop kynmaw tang kawei, kan sa thang ka ding, ngin sa ïa kyrkait beit. Te ka daw nga te ngam tip kino kino ki khynnah kiba da kait em. Ngam pynbah khlieh re da poi sha dujok, ïa tip hi phi sha ma. Nga te ngam pynïakren re. Mynta ïa u MLA shait don ne em shane sha phi, shait ong ne em ki briew, pynïakren lem ïa u MLA, pynpan tin lem ïa nga. Ha bneng ha dujok te ym lah re ban ong, pynïakren lem ïa uto u briew ban pyllait lem ïa nga na jingkhluit. Kynmaw ha, ka dujok kata ka dei. Te leh kumno, hap long ki khynnah kiba leh tipsngi. Kohnguh ïa i mei i pa. Long ki khynnah kiba don burom, don akor mo. Khnang ban ïoh jingjop. Tang ba mynta te ngi ong kan long ki khynnah ba tipsngi, long ki khynnah ba kumta kumta, ïoh ïa ka jingjop. Tang ba nga ïohi mynta ki khynnah la ïa dakaid bha. Shane sha phi tip, ngam tip phi dakaid ne kumno. Phi tip, nga ïohi ba khynnah mynta la nang bha ban thok, ban shukor. Shisien, sngap bha kane khana kawei. Shisien uwei u khynnah 7 snem, u khynnah shynrang, u ïa leit jingleit bad i pa ïeit, i pa ïeit ba la ñiuh lieh. U leh kumno? Tang shu ïohi ïa ka miss la jong u ong, pa ïeit, pa ïeit, rieh itei i miss jong ngi. Ong uta pa ïeit, balei ngan rieh ïa ka miss jong me? O, ong kumta. Ong uta, rieh te rieh. U ong, balei kein ba ngan rieh? U ong uta khynnah, mynnin ba nga pep skul nga thok ba ïap ma phi. U ong da kylli ka miss balei ym wan skul, u ong ïap i pa ïeit. Phi shait thok ha ïing kumta? Da kylli ka miss balei ym wan skul, ïap i mei, ïap i pa, ne ïap i para. Nga ïohi mynta khynnah la ïa thok bha te. Hynrei ngan ong ïa phi, wat nym long ki khynnah kiba thok. Ka ktien U Blei ka ong kumno, phi ki khun, kumno se? Phi ki khun to kohnguh ïa ki kmie ki kpa ha u, ha uei? Ha u dieng? Ha u maw? Ym tip? Ha u? Uei? Blei ta. Ha U Trai. Ta. Nangta, balei ngi donkam ban kohnguh? Ba ngin ïoh im slem ha pyrthei. Kumta ka ktien jong U Blei ka ong, lada phi kwah ban im slem ha pyrthei, kohnguh ïa i mei i pa. Te da ym ïa kohnguh, tang nga ngam tip ho, da phi ïa ïap kloi. Da ïap kloi te wat ju kylli re ïa nga balei nga ïap kloi. Don ba kwah ïap kloi hangne? Ym don em? Da don ngan wan shito ngan ai shkura na khmut. Mat ïap. Te ym don em kwah im, kwah leh kumno, kwah im slem dei. Ta, kwah im slem. Ta, kumta to long kein kiba khynnah kiba tip sngi ban ïoh im slem. Long kum u Joseph, long kum u Daniel. To kata kawei ka bynta. Nangta shuh shuh ban ïoh ïa ka jingjop, donkam ruh ban long ki khynnah kiba minot. Khlem minot ym poi shano shano. Dei tang ka jingminot jong phi kaba lah ban wanrah ïa jingjop. Mynta ai nuksa, ki khynnah ïaleh bor khlem practice jop hi. Kan ym jop em? Phi leit ïaleh bor, u nga sngaid, nga heh kpoh, nga sdung, ngan khynñiat ïa utai barit. Utai barit u don practice, ïa lade ka kpoh kum u han. Phin ïa khynñiat kumno, ap da khynñiat ma phi la kyllon ïa lade. Te ha practice, khynnah mynta khlem practice pule kot, khlem pule shuwa shu leit thoh exam ym lah em? Te ka daw donkam ka practice ban minot ïa lade. Lada phim minot ban pule kot, dei ne em phin ym pass? Phi tip u don uwei u khynnah u bym minot. Uta u khynnah u bym minot u leh kumno? Namar ba u dei u khynnah ba jaituh, um ju thoh jingthoh ha skul. Um ju pule kot. Ha kawei ka sngi, ai homework u nonghikai, da la wan pyni, ym dei. Uta u nonghikai u ong, ine shi ine mynta ka sngi ngan leh noh kawei ka buit, ba men leh kumne. Ba men hap draw 100 tylli ka masi, bad me dei ban pyndep lashai ban wanrah sha skul. Tang shi miet phah draw 100 tylli masi te la ïap kata. Phi ïalah. Uta khynnah tang ïohsngew ïa kata, ong u nonghikai, lada mem lah ngan pynïeng ben ïa me, ngan set ha klas. Uta khynnah te phi la khuslai, u la leit sha ïing, mar ïa poi ha ïing u shim u let u rabal bad ki kot sada, u la draw shiphang shiphang, um lah pynlong. U la ñiad dei ne kti ha i umbiah, u la kyrshut, la jot lut ka kot. Khynnah da draw jingdraw sha leh ne em, da bakla. Sha leh em? Uta u khynnah ruh kumta, um lah pynlong. Ha kaba khatduh, u la draw, la draw kane ka khmat dngok i jan ïohthiah. Ha kaba khatduh u lap kawei ka buit, u draw kein. Ynda la draw, uta u khynnah, phi tip u leit sha skul, kylli u nonghikai, me la dep ka homework? Yes, sir. La jubab khlaiñ. Da la wanrah kata u ong wan pyni, wan pyni u peit, u ïohi don kawei ka sem ba heh bha. Bad ka masi kawei. Peit u ong, ma phah draw 100 tylli ka masi, balei me draw tang kawei? Kane ka sem ka leh kumno? U ong, sir, phi tip, ka masi ka don 100 tylli hangto. Tang ba ka ïadon ha sem kam ïa mih. U ong ka ïadon ha sem kam ïa mih. Te ka daw ka mih tang kawei, tang ka draw tang kawei. Khynnah mynta la sdang da ka ïam. Te ka daw da la poi ha ka examine uta u khynnah u fail. Namar ba u da kait. Kumta long ki khynnah kiba Ka ong ïa i mei i pa ma. Long ki khynnah kiba minot. Teng teng kumba la ong te mynta ki khynnah ki la da kait bha. Shisien em ïa bam ja ha ïing, kata ka ja shisha. I kpa i phah shim da bor um thet kti ïa u khynnah, ïa u khynnah ba dang 6 snem. I la long pa ïeit bha. Ong itai pa i, itai kpa ïa uta u khun, khi khun shim da bor um thet. Ong uta u khun lawai para rangbah ruh. La ïa ïap artat. Nang ïeng hi para rangbah. Phi mynta phah shim da bor um thet i pa phin ong. Mem ïeng hi la ïu para rangbah. Lane phi sa khynnah kynthei ïa i mei. Wa para ba la ïa heh ruh phah phah ïa nga. Khynnah mynta la sdang da kait. Te ka daw ka kot um ju plie shuh. Balei u duna bha ki khynnah kiba jop. Namar bym minot. Namar bym leh tista. Namar bym practice. Dei leh football dam practice shah thep 15 16 gol. Dei ne em? Thoh exam ruh dam pule kot bha, ai ka jingkylli um lah. Dei ne em? Te na kata ka daw, phi ïa kwah ban long khynnah kiba poi sha ka jingjop, long ki khynnah kiba minot bad kiba trei shitom mo. Nangta, khnang ba ka por kan ym slem, sa kawei pat ka bynta ka long ba ngin long ban ïoh ïa ka jingjop, ngin hap ban long ki briew ba ïaishah. Kynmaw ha kano kano ka jingïaleh, lada ngim long kiba ïaishah, ngin ym ïoh jop, ïoh jop. Ngin ym ïoh ban jop. Shisien ngan ong ïa phi, la don uwei u khynnah skul, Uta u khynnah skul u dei u khun swet. U dang khynnah bha, u dang 9 snem. Ynda dei u khynnah 9 snem, phi tip jia aïu, u dei u khun swet. Haba dei u khynnah khun swet, nga, kiba bun ki khynnah em ki ïakren beiñ ïa u. Namar balei bapli ka patlun ba u phong ruh ka la pei nadien. Pei na jingshong. Te ngi mynshuwa ruh shait ïa phong patlun ba pei na jingshong. Te u da wan skul ruh u phong beit da tu ka but jri ba phong ki nongrep. Phi mynta ïa phong da katu ka but. Khynnah shynrang da leit skul ïa phong but. Phong beit da kitu ki school shoes em, juti skul. Hynrei uta u khynnah, kane ka sopti ruh em, kane ka t-shirt um don. U leh kumno? U shu suh lang, u shim tang ine khyndiat, u suh lang nangne kumto. U phong beit tang kawei sweater, i shu paw tang ine. Ka da. Khynnah baroh ki kren beiñ lut phi ïa u. Bunsien bunsien u ïam marwei. Ynda la kut, ynda la ïoh break kumto te, uta u khynnah um ju mih shabar. U shu dem beit ha ka ben. Bad bunsien ka ben ba u dem ma u em ka bit beit da ka ummat. U jaw ummat beit ha ka ben. Te khynnah baroh ki ïakren beiñ bha ïa u. Hynrei u long pat uba ïaishah. U bam ju sarong. Khatduh kita ki jingkren beiñ ki paralok ki la jah noh, namar balei, une hadien habud u la long heh, u la ïoh tulop da ki lak. U la ïoh tulop da ki lak, u la ïaid da ka kali lajong. Mynshuwa u phong da ka juti but jri, mynta u ïaid da ka kali. Ka daw long kiba ïaishah. Kynmaw ne em hep ba ïeit shaphang ka lieng u Noah. Ngan ïathuh khana ïa phi ha ka por ba thaw ïa ka lieng u Noah em ka long kumne. Ka ïapher ka jingbatai na kane ka Baibl jong ngi bad na kiwei. La ong kumne, ha ka por ba thaw ïa ka lieng u Noah, u Noah u la dep thaw ïa tu ka lieng, u pynïeng kai ïa ka namar balei um pat slap. Ka ïeng beit hangto. Te ynda la ïeng beit kata ka lieng, ki briew baroh em ha katu ka shnong ki leh kumno? Ki ïa ong ïa u Noah, ni jingsuk ba ka don ka dustbin u Noah. Ki pynlong dustbin ïa ka lieng. Mynta ai nuksa, ki nongtyrso baroh ki ïa ñiad, ki ïa sar ïing, ki leit theh ha ka lieng Noah. Ki nong-umpawien ki leit theh ha ka lieng Noah. Kumta ka lieng Noah ka la dap da ki jaboh, ka la dap da ki iwtung, ka la sma bha. Te u don uwei u briew, phi tip. U don uwei u briew uba ïaid lynti nangta, uba mih ñiangthohlieh. Phi ïa ithuh ne em u ñiangthohlieh? Ithuh. Uta u briew u mih ñiangthohlieh. Katba dang ïaid lynti nangta na ka jan lieng u Noah, phi tip, u sam pynkhana bapli. U sam pynkhana, u wad jaka pynkhana shen shnong ym don, u ong ngan leit eit noh ha ka lieng Noah. Te u kiew ha ka lieng Noah, da kiew ha ka lieng Noah, katba nang kiew nangta na jrong kumba kylla ka btuid te mo ka la sma iwtung, u hap hangta jaboh prup, i jingsma te phi. Buh mynta khynnah ïa wan jingïaseng bad ka ïoh ïa u eit sma ne em? Uta u briew ruh kane kane la bit lut da ki jaboh, la sma iwtung bha. Bad tip jia aïu? Hadien kata, kata ka jingsam pynkhana ruh ka shu jah la jah noh. Shu buh mynta phi ruh phi leit nangne shata sha ïew tyrso. Oh, nga sam pynkhana palat mareh mareh. Kum ur jah ne em jingsam pynkhana? Jar. Kam mih shuh hi re. Te ka daw. Te uta u briew ruh u jah noh, te hadien kata u leit sum noh. Da leit sum, da dep sum, khuid lut ki ñiangthohlieh jong u. Oh, ki jaboh ha ka lieng Noah ki dei ki dawai pleng, u ong. Nga tip naduh mynno la leit hap slem. Te ka daw u la pynbna. Oh, jaboh ha ka lieng Noah don ki dawai ba la ïa leit khat lut kita ki shnong ba ïatheh nyngkong. Kita ki shnong ba ïatheh pynlong dustbin. Ki leit khat noh ïa kita ki jaboh ha ka lieng Noah. Teng teng kito kiba dang sop ha i dieng malu mala ki la ïa rah da i tari, ïa khrut noh, ïa buh tdong khoh. Kito ki longkmie kiba ong bym pat don nongpang, buh lypa da la don nongpang. Peit ki kren beiñ, hynrei ki jingkren beiñ u Noah u sngap la sngap. Ha kaba khatduh da la shlei um, mano kito kiba ong Noah, Noah, plie lem seh ïa ngi ba ngi la ïap. Kumta u Noah um plie. U Noah ka por ba ki dang leh beiñ ki briew u ïaishah beit. Ha kaba khatduh ka lieng u Noah ka tuid tang marwei. Ki paidbah baroh ki la shah rong lut ha ka um, ka um ka la wan lut. Shu buh mynta ai nuksa ma phi shane kan lait katei ka dam sait nangtei. Kan sa rong lut ïa kine ki them bhoi. Te ka daw ha kata ka por ruh u Noah um plie. Te kumta ïai shah kum u Noah mo ban poi sha ka jingjop. Namar ka ktien ka ong ka jingïaishah ka kthang, hynrei u soh jong ka u thiang. Sa kawei pat ka bynta ka long lyngkot lyngkot, ban poi sha kane ka jingjop dei ban long ruh ki khynnah ki bym sarong, kiba sngewrit. Haba ong sngewrit ym dei ban pynrit ïa lade. Ym dei ba ong ba ito i barit briew. Shisien uwei u sniang. Uta u sniang te phi nga nga ïaid lynti, nga ïaid na surok rong. Tang shu kynduh ïa nga u hiar sha nala. Te nga ong une u sniang u leh la ïa u kumne. Ha ka step kaba bud ruh nga ïaid biang namar u dei u sniang khun te ma ïa pyllait. Tang shu ïa i briew la ïaid sha nala. Te nga ong u sngewrit imat une u sniang. Namar balei u ïaid beit na nala. Te kumta ka jingjop em ngan ong ïa phi long ki khynnah kiba sngewrit, ki bym sarong. Phi kynmaw ne em ïa kato ka lieng Titanic? Mano ba la ïohi film Titanic? La ïohi? Kine la ïohi em film Titanic? Ta. Ka film Titanic ka ïatyngkhuh bad uwei iceberg dei. Ka ïatyngkhuh hangto ka kad aliang ka kdiah te. Phi tip balei ka ngam to ka lieng Titanic? Sngap ba ka khana ka long kumne. Ha ka por ba la dep shna ïa kato ka lieng Titanic, u ong kumno uto u nongshna u Thomas Andrew u thoh kumne u ong. Ïa kane ka lieng ba nga shna ma nga, wat U Blei um lah ban pynngam. Wat U Blei um lah shuh ban pynngam. Hynrei balei pat ka leit ngam? Namar ka dei ka jingsarong. Kumta wat ym sarong. Shisien uwei u myrsiang. Ngan ïathuh khana ïa phi shaphang myrsiang. Uwei u myrsiang u ïohi ïa kawei ka tyngab hajrong u dieng. Da ïohi ka tyngab hajrong u dieng, phi tip jia aïu? Ïohi u peit te ka tyngab ka bat la ka doh. Kan da la bat na ka doh hangta, u myrsiang u ikwah. Ynda la ikwah, u leh kumno? U la plan ka buit, te myrsiang u nang em ka buit. U nang buit ba myrsiang. U la plan kumno, oh, ha kaba khadduh u lap kawei ka buit, u ong kumne. U ong kumno? U ong ïa kata ka tyngab ba ka bat ha la ka jong ka ktien ïa ka doh. U ong ko thei, u ong myrsiang. Ïa na baroh ki jait samla te lah bha briew tam phi. Ïa ka tyngab te phi u ong kumta. Ka tyngab ka ïong na ka lieh ne. Nalor ba ïong dang ong bha briew. Kumta u ong na baroh ki jait samla lah bha briew tam ma phi. Hynrei ha kaba khatduh kata ka tyngab ka sngew sarong. Ni ka sngew heh shadem ïa lade. Ba la shah ong bha briew. Ka la ang la ka ktien ap ap. Hap ka doh. Hap ka doh ïoh ei u myrsiang. Uta u myrsiang da la ïoh ei ïa ka doh u ong pha khar ïong. Ha ka ïong ha ka bieit u la rah ei. Nata ka daw ka ktien jong U Blei ka ong namar uno uno uba pynkhraw yn pynpoh. Bad ïa uno uno uba pynpoh yn pynkhraw. Mynta lada phi long kiba sngewrit yn sa pynkhraw U Blei. Lada phi long kiba riewkhraw hangne yn sa pynrit U Blei. Nangta sa kawei sa ar tylli ki bynta kaba ngan pynkut noh. Bad lada phi kwah ban poi sha ka jingjop sa kawei ka bynta ka long khynnah mynta sngap bha kane te ka long kaba donkam shisha shisha. Kiar na kaba itynnad samla khynnah. Kynmaw ka jingitynnad samla ka dei kaba shun bha ïa phi. Lada phi la itynnad samla ïano ïano em, phin ym lah ban poi sha ka jingjop. Namar balei? Mynta phi lah tharai sha ïohi ba ki kynthei kiba armet ki ïaleh soh tyngkoh. Sha ïohi. Ym ju don em? Na kata ka daw, kiar na kaba shongkha khynnah. Ym dei de ban ïa shongkha khynnah, ym dei ban itynnad samla dang khynnah. Da la dap 25 snem shajrong, sa sdang ïalang samla. Nga mynta la heh katne, ngam pat ïalang samla. Nga la don ka rta katne ngam pat leit ïing briew. Namar balei? Ba lada nga shongkha khynnah kan sa thut lut ka kam ka jam baroh. Na kata ka daw nga shong shuwa ha ïing bad i mei. Te phi ruh shong samla. Kohnguh ïa ka jingsneng i mei i pa. Bad sa kawei pat ka bynta kaba khatduh kaba ngan kren ha kane ka por ka long ban poi sha ka jingjop. Donkam ban long ki khynnah kiba duwai, kiba ïeit ïa U Blei. Kita ki khynnah ki donkam ban long kiba ïeit ïa U Blei bad ki khynnah kiba duwai. Lymda phim long ki khynnah kiba duwai, kiba ïeit ïa U Blei, phin ym ïoh ïa ka jingkhlaiñ. Phi ïa kynmaw em ïa u David? Kynmaw ïa u David? Ïa u Goliath? Peit mynta u Goliath u sngew sarong. Haba u sngew sarong, u leh kumno? Um jop hi re, u poi sha ka jingshah rem. Hynrei u David pat, namar ba u sngewrit, u ïeit ïa U Blei, u poi sha ka jingjop.